kieñ cô mây ba ing jong bakordor banyak ser ni karupa om don shu mau ser ban thong jing ing jong pi tanya nga pi sumar jilin ter kisi baro ba pi don hanga pi thelu ba jing em ban pha pin shem la ben no hap ne jong pi mei